kat nungut na prengjong haga kwai dok ha dakilak ngilen tia amin bu aj hang ta mat kiwa ka yeng ka jong blai ngim tre ngi em hakani ka jok ka bakom kani ko ki para ba ki henmen ke jonga ka ba ki briu hakani ki sngi em khat khandai tali ki snem la ruai menne khat khandai tali ki snem ke la yan ka ba ngi yo I yo blai ba don hapdeng jongi ngi yo I ya ka buram ka jongo blai ngaken mau haka website la da pipen ya ka shillong revival ka don ka ka jingkren jongo I ka briu ka ba ka narrator la ni ka tu ka ba I news la ni ka ba kren ka ong ki gini ki kentien nga kum ka briu ka ba wat jing tip kum nu ken ngala ban len how can I deny ya ka jing don ka jongo blai ya ka jing ya ka jongo blai ha pedeng jogi balang hari kasih jantia ngadai ka ba ngete kum nu ken ngala ban deny la ne ban len ya ka jing don ka jongo blai bau blai jong ini ki kristan ulong blai ba em para benget ki ba ye ko banga ong habanga pet ya ka ni ka juk ngamla thanda jaw oman ngi download ya ki kali kani ka bor jong ka YouTube ka internet ka bangiyo ya ka banyalap ya ka gospel ki briu ki badon ha ki yeng ki sam ha ki shnong kala balong ha jingtia kala balong ha kali kala balong hangno pilaban sngam ngi download ya ki kor ki bor ka pisang ibu na gini gisngi ngila kilat jing kamai kilat jing puli henry ki para ba ki henmen ngampat jio I ya kani ka jok ka bam don jingkermen ka jok ka bam don lat haka baga jong ka bang ngampat jio I kani ka jok ka bam tip ya ka ka ba ukres ulale habangi pai kombalong ki nong mikmat ki badan buram ke jongi haki jingja ki badang arlat lai teligisngi ki bala letno ki bala pinsu jer ya ka jingya lenti ba ka jing em jongi obreo wa ka sorkar kong bangi mla lesi fuli ban yale ya kani ka don lesi ka jing shisha hagata namar ki para benget ki ba it ki jonga ki kmi lenti ba kong ka balang habangi ngitip ya ka bor ka joble ngila yai badu henry habaka balang ka pertei kapet kombalale uni ubreo ulay alam ya lagi chong ukun shiki senran and rini ki senran kimla satya ngaken mau ya ka wahi ka jing ong chong uway ubreo lada bikwa ban pet ya ka politics ka ba jakliatam lepen haki balang ya chong iken para bengen ki ba yen kanungot na preng chongi ki ba shashkor na gani ka YouTube bagi ba don hang ni kanungot na preng chongi daga jing em ka bangingi ngila penleranya bagi lathan yellow jong play kat nungut na pring jongi haga kwai dok ha dakilak ngilen tia amin bu aj hang ta kiwa ka yeng ka jong play ngim tre bagi keren ye ki bagan jaman sim katati nai na ka banta jong pidai ki bala tip te yu jisu pidai ki bala tip yu trai empat keren ye ki bampat ngen ye kita ki la yo I ka shong haki bagin pediang lane ki pediang ye phi bat yenga ongutrai sakat nuken pitrai ka de ka financial problem ka jing sniu jong ka juk ka banging em kari ka bangiem pitrai ka de ka jing duna jong ka pisa pitrai ka de ka psychological problem ka de ka jing duna ka jing purkat ka jabing ka de ka spiritual problem uji suang ka gospel Matias bagani ka jing sniu kami nang ni naga tonu jong ubreu kaba klaim kaba peniap kaba nuti kaba batbor kaba lebor kani ka tien jong blai om dai bakran mangau pastor ka problem ka jing ka bangi em magini gisngi kam dai ka problem jong ka physical kam dai ka problem jong ka pisa kam dai ka problem jong ki ka dai ka spiritual problem ka dai ka ni nalo bagi dunah ya ka jing em tang nyopo ba prapos nem ngi em ga bertai wan pelot kai wan penserwa lada ka donu jong pi ban jonga sakan no ki para banget ki bayan anang yalap ya ngertiin ka jong play him sngau bau jisu ong ya gini ki jo ki gentien sakan no khon nganang yalap mapin lo ki jo shi ki jo lakmi lenti baka balang presbyterian khat khandai snem ngalong wat ki bam nge ki ong ublei jong ki kristan udai ublei ubayem om dai ba ong manga ide ki nong yalam jong ka sengkasi hak da ka por ki ong bau blei jong ki kristan u jisu jong ki kristan udai ublei ubayem ki acknowledge ki basa ang tayo nung kren kat kandai snem kalayan ngila penleran yo play ngila de ban long mangi ka jing shai sya ka bertai ngila de ban long mangi kan nuksa bat ka jing kermen ya ka jing do jing kermen
ya kan ika jok ka bangi ngiem andri tang namar bangi dai tang ki baong ngilang ngai ngi klem le chi suam sakan no ya pi ngan sha ya pi ngan yalap ya tien ka jok play